Haka Ïaleh ban pen klanya ki bor pulit kum kalat ban ai jingada la da dan ka jingsha thombor haki Lehnoh Menteri rangba ka jelau Konrad Kia sangma haka arpo kundai tereng nailur araja arpusan ula pli patba ya ka anti-terror squad ETS Ophis ha police headquarters. Kani ka kunhun bakerpang bala thau thamai ka badan san pongut ki khot bat ka bala thau ha ka jing batha ka tanat kampo yeng ka sarkar India kani ka sin jam ka bakong san ha ka ban pen klanya ka jing pen kre jong ka jilla Pyrshah ya ki kam Lehnoh bat ki we ki jing ma ya ka shong sok shong sngan. Hakani ka jingalang la sakhiru ya ka jing plat patba ya ka SSP Coast Conference ha ka bau sumut menteri rangba ka jelau badai ru menteri berikmi ya ka tanat kampo yeng polis uba Preston tensong ulai don lang ru ko musembut kongsan har ringkat ka jinga don lang ka kong Ida Shisha Nongrang DGP ka jilla Dr. Shakil P. Ahmed Additional Chief Secretary ka sarkar jilla nalor kiwe pat. Someone got पर ATS के एक्टिव कमांडेंट 26 at the right आपके समन गार्ड पर हाजिर है और समन गार्ड को लाइन तोड़ के लिए आगे प्रदान करें सुमन समन गार्ड लाइन तोड़ bắt đầu đi Yes, it left on ये हमारा थर्मल इमेज Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.